Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Dong nomor ka jingdon je wei orang ba ubayang halaki jong kijat banlong kinong pungkhuj ya kilum salang kinong banlong unong pungkhuj ya halti sengkien banlong unong pungkhuj ya kum kiwa banlaj na kal jabo bagi nyok bandring musim handai kini kakam uni orang ba uba katang roy engineer nong siang bala im yang ni kakam pungkhuj na du kha saus nem mensua hadu kat menta ning yu musim ladan kanu kalat kelenti ni baki brio kinya tre kinya kersan lang lagadi kisang bahlang lagadi kisang sorkar light no tang ka debar snong ka ba ajing kersan ya ni orang ba hoi ni orang ba lono senyang ha ka babun ki kam chimpun khuj ban khari plastik ban thangi nyut kinyer ban kharu ya ki terpei lekini ka jingkhar ka jingi ya kini terpei kala long ban kaspa lani ka jing kamai pisa bawan aikam ya kiprak perjor kiba kedokam jam hani ngidon kendiat banyak keren ya ni orang ba polisi bun ba ifi komwen ki nono senyang nasi akim lang salang teng yu ru akilap thai khubar belami akeleng haki social media wa pilong no pungkhut te ngam la ban sikul yang ifi ba ngam la ru ban ai brom pi kum uwe na kinong peralti hani kadong temri boy hoj bun ki brik wajib pungkhuj yang ti singkin sulong ti pungkhuj kemudian ko ipat ka solution ayu kan le ta syu thu yang kendiat adu no plus sedang baik ai jing tuju fi ba pilong ni jim khuj balai ba pisare kusurok te kane ka ching thang chonga na ka menta ka ching le khuj te na do dang khanna he na do ko por banga nang dap khat sau snem mentang la don sau pu we snem te na do itai por ngala de breu ba impha ka ching la khuj te ngala ai ru yo sibon ba ki breu ki bala ya ching mentai na ka menta ka ching ai ching mut la ne ka ching ya ai men sem lang ne ching hikai ki chongai ki te bun ki breu ki bala but ya ka ni ka nuksa ka banga ai ching mut ya ki te menta ki breu ki bobot ya ka nuksa jonga ki long ki la sat phun yang ki ong baba o baro engineer ki ong ya tai khot e janga subha se mi no sha ka prathai ki ong mi no sha ka prathai la ne ki social media no ani ngan mi sha kata te ne ai mon yo bisa kat kata ki ong em ki bun ki pralok jonga ki bakwa ban ring social media ya phi ki ong ta tong pha begin wan ada bun ki bala wan ro hang ne te ngasngeu ba ke chingwan jongki kalong ko ai men sem janga namar ba hakini kichuk ke bamenta ke chuk chingsai te langba gini ki ching pen i ha po social media langba ma phi khublai sibun ba phi ro ngakret ba khublai sibun ba phi la wan na ka benta kani ka sephang gani ke chingla khuj te hoko kum ba phi la yo i ha ki social media ba fer te ngala dai sha uta ba sim hi na ka benta ka chingla khuj kini ke chingla khuj nya ko ba phi mentang pen khuj ha kani ka ying up kali ha surok sinong ha surok ba si benta kani ka bang jing thu chonga ka bakong san ka long bai ba ki breu ba ro ki dei ban sim khia hala ka chong kamen sem hawai po wei u breu nga kwa ba undon kamen sem pala khuj kum ba thrang manga kata ka ching thrang chonga ban la khuj ka long bai om tang hanga simet hendai nga kwa ba ka wei po wei breu ba shong sinong hapo chela mi khalaya udai ban long u ba la khuj te kani ka ching la khuj ka dei ka wei ba ka ba man ra ya ka ching koj ka ching khia te kum ta nga karpat ru si benta ya ka sarkar mo menta la da ka sarkar kan pen banano ya ka shillong ya ka mikhalaya barok ko wei ya ka ri khase chantia bat mikhalaya barok ko wei bakan pen bana babaro ka mikhalaya ki dai ban mi sinong no sisngi barok ki nong mikhalaya te ha chu ko por ken ai ka jing hikai ro ba barok ka mikhalaya ka doi ban don da ka dosbin nadu na ying hadu asurok hadu gi sinong barok ko wei ka sinong te kumchu hai kali ka bangsan do ha kali ka don kam palat namar balai ka cobo kani ka surok mikhalaya ka surok ba national highway
Namar ba ki bawan na bar ki pelong dosbin hang ni. Ki pelong kum ka dosbin. Ki wan ra coba na sedeng na chamon na sete ni sete ki wan panhap hang ni. Namar balai ki yo I ba ka dai ke caka ka coba. Te sangap ngani thu histori khendiat kalong. Kahi kawai ki histori khendiat ngani thu ye phi ba men chua ngadon hakapor ba ngadang kham khna ngasar bilor sete hasna marcha khat phra. Ngasar bilor sete sepo surok silong tu dauki. Nalai longkot syadu dauki ngasar. Ngakhari gini ki bilor ki bapat ki bapara te kendit kalap ka kamem kenong ri samngi nate. Anda kalalap kalakali yang ong long nga kata kopor don ki breu ki bayang ni cengok kai kata ki bipon te. Ngong yarap lem sekani kamem ka kali ayu mo namar ngi nga ngam don cingtip ra syafanga tin English ka pule puthi rang aduna te ngatip mulum malam tu ngam suthu ra te ngapan cingrap ita. Titai kong ila ong bakane kamem ka kali ya phi cing mentoy ayu phi khar yo tu bilor balak pai. Ngong ngam yo cing mentoy ra khendiat ngayo hi tangba kababon hi ta ngakwa ban pen khuj ya kamai mariang. Namar ngadhe ba ich ban pasatanat ban pen khuj ya kamai mariang. Namar ba nga ich ya ka. Namar ba ngaim katne ngalong ngahe ngasan ngalong breu hadu katne dai na ka benta kamai mariang. Namar ba cing ai sobha jang kamai mariang yang hadu katne ngaim ngalong breu man breu. Te kita kamem kalek kumno yang ka ong sim kini ki cing ai sobha ka ai ar hacar sanspa. Sim thet kariam kabet kamas kayit khmat katupia kicuti nang ta ki clubs ngala da thet ya kata te phi hang to ki wei te habangam syawa te ngahapen phong ya kato asurok te ngamda ayur than mar kadon ka khuj fi kamdai ra coba haba coba ngariam da kita kiriam ke ba ai kamem na syari sabmi. Di khendiat phila ya thu ya ta ka jing ku jong phi ba phi pungkhoi phi pen suba but ka ek busna phi ai nga kalong wala da phimnang phin start rai phi so thu ajin kodor ka jing le khoi ngitip ba ka je ben riu jing nadu kolong kuma kimi temen patmen ju kaing balik khoi haki dor yang bat haki yang kuni ban bret ki jobo jawan sa surok ta kuni ban pungkhoi ya ki kiwa el tisgen dai hadu mentang ngayo I wat philale hadu katne I imat hatu kadanem kalti ya ane kilat jing ya kener keti na kalyang jong ki bor sarkar la ki dei kitnat kum kitnat PG BWD lani na po blok no what na po katana ko kakyaru si wilayah no kum kini ki jingrap banyarap ifil ase. Hoi ngathang thai kane ba kandon nangno re nangno kecing yarap dan kecing kenar ketilam ban yarap ban ai men sem lem dan kumtai bangan kham keu kham sejerong kan na ka benta kani to ngatre kane ka kam kecing yok ka barit andre ngatre sitom namar ba kane ro ka dei ka kam ka ban pen khuj ya ki cabo habangi thet ya gini ki mar ki bacot ki bape ki dei ka ban pen khuj ya ki cabo kumta hang ni hadukan jungar ngalek khuj kat bangala kada khuj sisai omdon we ro breu ban ong ba ka cabo namar balai ngadai lupa breu bala don lupa kanong rim na ka benta ban lek khuj te kene hoj na kai tanat bafer ni departemen bafer ngapat yo ai henry tang kata ka men sim ka banga traimon subha na do ka dok not te nga ai ching hikai ro yo pajba klem chu than kat ba kinang bret coba harut surok harut enti ngadang pen khuj ngam chu ai lat ngam chu ai li atre hok bet ngatre sitom bet na ka benta ka khuj ka suba khnang bagi pajba kin I kita kunuksa bat ka sarkar kumban ai ka sarkar tharai ngamla ban ong ba bapli ka sarkar te hakicing bun kam kimla ban kan mau andre menta lada ngila ya kane ka kam la khuj ka sarkar kan ai ka cing pen bana ya barok kumbangal ong men na te kamot ki breu barok ki sungthu te menta kan siu ai tang haki blok nene tang haki no kha DC te kato kalong pateng kam ya hap la kato la dapan bana barok simi khalaya ki breu ki kendit breu ki tip te ki sungthu ya kata te tang kita hi ka cing kerpat ngakwa ai ban kerpat ya kino kilat cingarap
bakin don ka cing snow snai na ka benta ban yarap lem kam tam ba company ka dukan scrap ka ba fiyo i menta ibon kinong tray changa ndre kita ka cing yo nong pat ngayo hi diat kan soj Kanungot pi buat nong tray ni. Kanungot pi buat nong tray. kinong tray ladon hi kumto siphongut sisngi ke ba ya tray kan thai bat ki senrang ke ladon hi siphongut Buat pi buat ya kini kibri ba pi pengkuj, buat pi siru da kador iki. hai da kador Da kadu ai pi ai iki. kidon laga chong ka dor namar ba ki ba kham expat ki la yo laga chong ka dor hi kini ki sinrang ki ba san spa sau san phau sau spa kidon lai benta ki ken thai kum ta ar spa san phau ar spa enta Buat man ka singi pengkuj ba. hai pen khu ki tre kini ka kam laga chong new bilor ngi la bo laga chong Hari juga por wa pilong nong pengkuj. Pilong ru ulong lum ya kini kita jat terpe ki bilor ki plastik. Te pilek yu yang ni bilor hatu pi ai se ni pi sna yu pi mut balik ayu. kini ki bilor te nga supply namar ba mentang idang supply tang haborni namar ba ngiduna ka yo ka kot fi nata ka daw ngi sa ilum nang ne ngili pen hap tang haborni ndai kadon ke factory se changai kadon se tai se po kham changai tang ba habangi yo ngidon ke cing duna ke cing yo cing kot ngimla ban le kata ala dang ila la dang yo la dang ngebit ngebiang yo ikalat kalenti te hado kat no ka sarkar kan yo cing mentoy kan la dang ayo ban stok hang ne baro kan ki bawan ki mar ke bana wan nari kasi cintia te kemut ka sarkar namar bangala le GSTV hang ne te la dang ayo kalat kalenti te ka sarkar ka yo nong ken yanga namar ba kan pha dagi trok te kemut ka GS ngalip supply factory te kemut ka sarkar kan yo GST kan ka yo nong kan mentapat bun ki bro na celami khalaya jongi na ri kasi cintia ki pha daga kalirit ka sarkar kam yo cing mentoy kam faidar kan pagalit panhap tang haborni te lada kapali kalat yanga ngan thau ka stok ka bahe hang ne baro kini ka ri khasi jantia ngan panhap hang ne te andang ila panhap hang ne nga ngala yo ban picking nang ne ban tap ba cha factory direct te lengba ka GST kan namar klem ka GST ngim yo rung hapo factory fi te nga khen kai lada komno nga shu antat ha ka shisnam daki krur kan yo ka sarkar na ka GST Tangi nya pai kan dia jani ka jing pengkuj jung pi. Ya ni kinyut kinya ba pi kar ba film hatu pi lek no pi bread ne pi thang ne pi ki trok kinyut hatu kidan ki trok kinyut bakit se. man ka sing sajan man la ka sing sajan lawan ka banane national saidan ka trok kinyut daki belero gitu te man ka sing sajan ki lawan lum nang ne te ngisu ai kum to kat basha san phau ka kat kum kicing bunyut hang ne ngala lum lut nane nawa ro nga song ha plastik nga te nga khum ha te nawa nasurok nga pelang hacu ke jaka nang ning nadukan ka bami nang ne nga thaba hapo katrok hang man la kate yo E pi ba film ni kinyut kadan em ka jing penyaklat ki basbo la ka jong ba ki balong musbo la ka jong ki beli plastik la ka jong ba beli plastik kuno pila. nga hang ne tengah lapan ya khalat namar ba ngabat ha ya kata ka nong rim ka bam ha na ka benta ba kanuk sai paj ba tinggal apa ya khalat hang ne hendrai dal apoi hang tu kali tengam tip kin la kum no ye ka balong bande ki banga sim hang ne ki balong bande hang ne ngala pan ya khalat hang ne ngala minus na hang ne ya ki bom long seto cuba benta ngala bu seto sekatrok ngam tip su namar ba ngala pan ya khalat hing nang ne ta ki plastik laga jong ki sla laga jong ki kot laga jong tang bangam tip kin la kum no ha to kali E ngai i kan dia ru ha kini ki benai ki senam beladam ngi buat nak liang kada si konselu kalau on rai tu ka an waktu ban pengkuj ya kemarin yang berpengkuj kiwa kata ka solid waste management nak liang jepi pratim nam ya kan ya tu ladan nam bawan pensai pi neka tu ki lane ki nong mikmat na ka council keladan dam baju wanang ni aha ya kata ngaro ngam don cing tip ai badon ki prolog tang ki prolog ki baong ba pinwat cing tip na te ne the pinwat cing arab ngat ngam tip ramo ya kata ngam pat cu lap ke tegalat cing arab ai ru em kepadon bawan hang ne
na kita ki badan ha konsil ni ki nong mi khmat ni ki kino ki lat sing arab kan padon ri bawan mi hang ne Ingi sutu ina ka jing pengkoi ka jong pi mo. Tip haduk anu ki pai ba kila sutu kila tip kila simpang hatu kila judan emban wan ong hi wan ai awareness program. kila don kini ki bana ni na sinong hi ki don ki ba ong bana ni awareness program hang ne ki pha tong tui kata te ngi hap le hi te ngar nga kemen ba ki ong ba phi hap le awareness program hang ne ban khare ki plastik ha ka wa ti ki mot kin wan ayu hang ne la awareness program leng ba kin pha leng ba ke ching wan jong kita ki UDC dengar nga thang ya kata nomor ba nga ko palat ye ke ching khoi tamo khlang ba kami khlaya jong kan long ba khoi ta kan rius pa na te bentar te irang don ke ching duk nomor balai ki breu ki banabar ki ong ba kumba ong katu kamem na po risep ngi ba iwan nang tai na risep ngi ba ngi bana kata kami khalaya ka ba khoi tam hapo ada ba isia en lawan ka don tang kawe ar ni ke sinong haendre ki lab baro ke baca bo tam te ka ong ban ngan mi no nang ni ban lek no sya sinong le jong ngam don ching suk kam sem nomor balai ba ngai ba baro kini ki sinong ki thau ki baca bo te lada don breu bakum ma phi uban yang nakane ka benta ban la bon dor borba ban pen khoi ya ke chala mi khaya ban ai ching mut lam ba ki breu baro kin long ki ba la khoi ka mut kani ke chala mi khaya chang phi baro kan long ka khoi Tingi sutu ya kata ka jing tu jupi. Re sa ka wai pat. Kadon kala kelti ya pi wa pila ban pengkoi. Pi nang yok bor yok sor. Hi nak liang ki bor district kidon la ke jong abo jong ki bikin pengkoi kidon ka an. Nada ka blok nanti bat borak kita nak sarkar kidai ban dan mata bunyok mata hak jing hak pengkoi ma bani pengkoi ma pi ba ka jing thang ji ba pi ko ba ka jalam ni kala kandan no hak sistem koi kisi ban pengkoi ijlah hi borak koi ma tang ba kalong ni padang nang pengkoi ma pi ne kiwi pat kiwi kinang pecebo pinlek kulo yen ki kali ki black bawan na gohti sa selong lamba kanong po tu sila bodang lasik bakini kali ki bawan mi ki turis mo hoi mi tip bak jiwan turis sing pareng ki pengkoi ya kajala jongi ke bakini ki turis ki beri na ki na po ki jalan kari india jongi ki long kum tikinong penjebo ne kuno PUE kata kata hispa nang hispa ai ki bawan na barang na katai ka pareng kata ka mem haba kawan na tai na po risep ngi te ka pen i ka dosbin ka don ha kali jong ka ngala lik pej ka ong pej nga don ka dosbin kali te kentu piro kentu ya ka chala mi khalaya ba kan don ka wei kali ka ba don hapo mi khalaya ka de ban don la ka dosbin bat ki wei ki barung na bar chala ro ka de ban don la dosbin khnang ba kan ne ka chala mi khalaya jong phi kan long ka khoi andre menta pen khoi ma phi la shai kin wan da ki wei pat kin wan pen chabo namar ba ki breu hapo chala mi khalaya ki don ka ching suk tho kila don lut kila dap tip lut ne ka ne ka chinga khoi tang ba kim don pat ka men sem chingkit khle ban pen khoi ken te nga karmen leng ba ka ne ka ching yo i jang ki ka ne ka nuksa ba bham ta ba kin buat renti ban la khoi no na do ka ne ka klip mat te nga karpar ri ka sarkar ba kan pen panano shis don ba ka wei ka kali ka bom don ka dosbin om sha chi ba kan ya surok ka ching thang jong nga jai bi ong kumta bi ong kabasuk yang ni bangin betha ya sarkar kabasuk ini kaktian kabasuk ni kamale kalong bajuan atu phi denam kala kalti ba pintho sa sarkar maka partai da partai jong jing tho phi klon em mon tho si thi sa menteri ba kajala sa ki DC sa ki kli nong sar jong kajala jongi ba ki le ai halor ni ka jing khoi jing subah hoi to na kaliang jong nga don hi kata ka ching ngi bom don ka ching pule ka ching puthi dai don ching duna ka ching nang ching stan re nga ro ngai ka ne nga don hi kata ka man sem ban le rangkat ka ching pan ching arab ngi paralok paranjor te nga don hi ka man sem ka khrau ba ngan ai ching tho isa ka sya menteri rang ba jong ka chala mi khalaya na ka benta ka ne namar ba nga don ka ching khle ka khrau phi ka ching wit ka ching I wit ka man sem jong nga ya ki chabo ka badon harut surok hala ka wa hala sinong ha thau te long kumba habu shuti we khmat jong nga gen la dau hap we shuti ha khmat jong nga kan no nga swit nga dai ban pen khoi no yo to shuti ban weng no khnang ba
kekmat jo nga kan long ko bkhoi klang bangan yo I ya ki ai ki basai hene nga kerpat ye ki paj ba kin le kum ta kan ba kini